Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi ibaro kini kilong ki khubor bam tagasni. Kawei ka longkmei khasi kalaman saujur naga jingshah shoh hak trai iing jongaying kabla shong trai bala kabadon Nagpur. Ka video jongani ka jingshah kelas hapriang hakirun sam social media kabla pen i bakane ka longkmei kabadai na kawei ka shnong khapur kalayam sngosi bat pen i ka jingmi snam kakti kadiang naga jingshah shoh. U General Secretary ka Khasi Students Union KSU Samla Donald Thaba ula pentip bahalor kane ka jingshah thombor kane ka longkmei khasi ka KSU Delhi Unit kalashim kya bani krani kane ka kam bat u SP ka East Khas Hills ringkat bat u Robin Hibu IPS Special Police Unit for NE Region SPUNER. Ula pentip ru bagane ka longkmei kaladon menta bagi pulit ka Nagpur bat layalam ya ka ban pendep ya ka medical check up.